nongleit kurim u ïoh ïa ka jingai sngewbha da ka blue drum ha ka jingai shongkurim ha Hamirpur jong ka Uttar Pradesh. Ka jingkynthoh ha ki social media ka la saphriang haduh katta katta. Ha kawei ka jingjia kaba phylla, kawei ka jingkhawai shongkurim ka la kylla long ka pdeng jong ka jingpyrkhat haba ki paralok jong u nongleit kurim ki la ai ïa u ïa ka jingai kaba pher kaba la buh ïa ka kynhun baroh kawei ha ka jingtieng, kata ka tyndong rong blue kaba heh. U nongleit kurim u la sngew lyngngoh bad shiphang hadien ba u la ïohi ïa ka jingai, katba ka nongleit kurim pat kam lah ban sangeh ban rkhie. Don kiba la record ïa katei ka jingjia kaba sngewtynnat bad la buh ha ki social media. Ka video jong katei ka jingjia kaba sngewtynnat ka la saphriang bha ha ki social media. Ka jingjia kaba sngewtynnat ka la jia hadien ka jinglehniam Jaimala, ha kaba kiba ha ïing ha sem bad ki paralok ki la mih sha madan ban ai khublei ïa kitei ki arngut. Dei hangta ba ki paralok jong u nongleit kurim ki la wanrah ïa ka tyndong rong blue kaba heh ha madan ban ai kum ka jingai sngewbha ïa ki arngut kiba dang shu ïa poi kha thymmai. Bun ki briew ki sngewsih ba la pynjah burom ïa ki tyndong rong blue ha ki social media. Bad hangne la sdang ban ai sngewbha ïa ki tyndong rong blue kum ki jingai sngewbha wat ha ki jingleit shongkurim ruh. Ki riew online ki la pynpaw ïa ki jingkynthoh kaba sngewtynnat ïa katei ka video. Uwei u nongthoh u la ong, u nongleit kurim u la lyngngoh haduh katta katta hadien ba la ïohi ïa ka jingai, hynrei ka nongleit kurim kam lah ban sangeh ban rkhie. Uwei pat u la rkhie beiñ, mynta ka jingsngewbha ba shisha jong ka jingkhawai shongkurim ka la sdang. Uwei pat u la thoh u ong, ko para, phi pyrshang ban ong aïu da kane ka jingai. Watla ka jingtieng ka la long kum ka jinglehkai, hynrei ka la pynkynmaw ruh ïa ka jingjia kaba sngew shyrkhei bad kaba sngewsih kaba la jia ha Meerut. Ka jingjia pynïap briew ka la pynkyndit ïa ka ri baroh kawei, ha kaba la lap ïa ka met jong uwei u briew ba la ot lyngkhot lyngkhai, ba la buhrieh hapoh kawei ka tyndong rong blue kaba la tah da ka dewbilat. Naduh kata ka por, kata ka tyndong rong blue ka la kylla long ka phang jong ka jingïakren bad ka jingïatainia. Bun ki meme ki la paw ha ki social media halor ka blue drum. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por ba ïathoh shongkurim u Shailendra Rajput na ka shnong Mangkrawal, ka thaiñ Raj Kotwali ha Hamirpur, uba dei u nongleit kurim ïa ka Sima na ka shnong Rihunta, bad ïa ka jingkhawai shongkurim la pynlong ha kawei ka kper shongkurim ha ka sor Raj. Hadien ka jinglehniam Jaimala, haba ki nongleit kurim ki dang shong ha madan, katto katne ngut ki paralok ki la wanrah da kawei ka tyndong rong blue kaba heh bad ki la aiti kum ka jingai sngewbha. U nongleit kurim u la ïohi ba u la sngewthuh bakla, katba ka nongleit kurim pat ka la bthei da ka jingrkhie. Ki nongwan ki la sngew lyngngoh ïa ka jingleh prang bad ïa ka jinglong jong ka jingleh kmen ka la long kaba jem bad kaba sngewtynnat. Mynta ïa ka video jong kane ka jingjia ba sngewtynnat la saphriang bha ha ki online, ha kaba bun ki khot ïa ka kawei na ki jingjia ba sngewtynnat tam ha ka jingkhawai shongkurim dang shen. Ka jingkynrum kynram jong u nongleit kurim, ka jingrkhie beiñ jong ka nongleit kurim bad ka jinglehkai jong ki paralok ka la pynlong ïa kane ka jingkhawai shongkurim kaba ym lah ban klet shisha.